Hakajinyo hakajing trang ki para samla ki be football ki bhaban mi nala Shillong man le jale khai pat shakiwi ki jaka namar ka jing bomdan ka jaka ile kai kala pelongi ki arngut ki samla ban shna da ka madan ile kai futsal ka baningkong han Nongthymmai kini ki samla ki dei ki bla itho kerteng kum Rocky Nelson lingdo bat Norman Bell lingdo bat yakini ka madan futsal la ai kerteng kum ka Erinal futsal tough bat ka dei ka badan Lumïablot Nongthymmai Shillong hadian ke jingpli pajma kini ke futsal arena ke South Tarik Kuala Lingkot arajar repsan lala ban sothu bakan ai jingmen toy tangi ki samla kinthei bat chenrang de wat ikiblano kerta namar kinyo ban kilan met nakaliang kini ki samla kila pentepru baki bakwa ban penun kami kini ke madan futsal kila ban buk dak ba phone kini number phone khandai nyo saw san khandai arnot pra khandai nyo saw san pra nyo lai nak play ni ka manan to ngai ba barok ka ban le kai ni kin le kai ta ka man siem ka ba sok ka pasan ta jing tip riu tip lei nang ba ke ge bro khai ka long ni tim ba na jing ku na ta long briu man briu ya barok ka wan kan thei ba sendang ta tan ni ngai ba khap nang ni ron ka dak kan play ni so man ta cepat ya barok Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya